megalayapost.news Kakun Youth National Awakening Movement kenam mentah kesngi kalau ban kendu sendonnya ke kong DTH Majau ke IM KKHADC badai pe ya ketanat law on legal matters na ka benta bandawa na ka council badai ban kang persya ban tabut ya kibam dai kasi ha ka election jong ka district council haba crunch kilat pathai kubor working president ka kenam ba Thomas Pasa ulong ba ka rule ka basis pa arpo pra ka asa man Meghalaya Autonomous District rules kar kandai pa san phuai ka persya ya ka 6 schedule ban sya ikibam dai ki kasi ban tabut ha ka election jong ka District Council uba pasa ulapan pawru ya kajing sungkya ba ka KHDC kalaban kendu kumju kumbajia Hagaru Hills Autonomous District Council ha ka baki barjala klayo bor ban kun election ban cha jiet kum kinomi kaman ha ka election MDC ban kang persya ai ki bom dei ki kasi non tribals ban tab vote ha ka election MDC uba pasa uladawana ka KHDC badai ban pendu no ya ka rule sispa arpu pra iwe di bat ka rule sispa arpu pra lai baru dawa badai ban don ka kendon bala ban tab vote tangki kasi ha ka KHDC election ni lawan jenis pok kaki CDC man budin halor kawai ka city ke bangila ai pok ka mi jong CM haka pratrik jong April arja pusan barang ni city ka jingkerpat ka jongi ya ka isi kalong ban penkelano ya ka ED rule ke basis pa arupra ban kumban chu batai ke history kendian baya kane ngil ayat nadu warja katsa kane jing dawa ka jongi haki isi haki CM ki ba fair ba fair but April ngira wanra sini ka isi but namar mana kalian ka jongi ni klem yo kono ka jubab ni klem yo I ta kidak kishin let's say ban pun kalai ni ka rule tingi wan ni kendu ya ICM henry ICM I bun kam mantang si tinggal kendu no ya IEM babat ya ka law hang ne poke CDC I kong deiti bat ngila yo ban ya kendu I ban ya keren halor ni kaman kum ban chu batai janai ba ya kan kaman pi hagi ni kindet sni kala mi biang kata ka ya keren ba dai ban island yu dokar ban tabut pot council swa kan ka Garo Hills election but they halor kan ni ka jing shapting ga jongi ngila keren ni ka man do orja ka saw but kan ni ka benta ka bangyong idi rules is paru pra ka keren syapang uta ubriu na ka briu ka badon ya ka hok ban tabut pot council ban kan ni ka an kum bakalong hadu menta ka ongum no ba unu breu ubam dei usulul tribe katkum ka ST order 1950 unu breu ubam dei usulul tribe katkum ka ST order 1950 umla ban tebut henry ula lada udai permanent residence but kani ka idi rule ka basis pa arfu pra lai pada kabatai kamut ayu permanent resident kani ka an ko ba unu breu balasa khat arsnem sianeng udai permanent resident larang penwandur lagi kentin gi basung kani ka an hadu menta ka ongkum no ba unu ubam dai ukasi unu udakar balasa hang ni palat ya khat arsnem udon bor ban tabot apa dis council ba udon ru ya ka hok ban yakun ya ka election MDC dan nakalian ka jongi isong thu ba kani kadai ka ban wanra ka jing ka jing ma ka bakraw ya ke district council ni natakadaw na kailang jongi ni kwa ba ka council kan penkelai kan ni ka ai kang bangila ban kanglan ya ki bamde ki kasi ban wan tabut apa dis council ni ban wan tuklar ya ki kam ki jam jong ka council ban na kailang jongi ni la tho sha EM law lembaga ni city ban ong I bahaka para ka basispa arpra iway sub paradi kaboong provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in part 11 Meghalaya of the scheduled tribe to the constitution scheduled tribe order 1950 they ban delete no ikani baro but they ban bujili no daga batho ba ubala ban tabut hapok ka KHDC udai ban dai tang na kajai ber khasi kala bet bi kara kantin ban ngila karparu ban delete no baro kawai ka section jongka sispa arupra lai but hakajing so thu ko jongi kini de ka kam ka basuk tam ban le ka basuk na ka basuk tam bangin le kini la dangi kwa bangin ya dai kunro jong ka district council bar nim de ban klan baka ka sik schedule nila yo ban ya da ya ka jinglong kerpang ka jongi ka jai dulung pi kam dan ka willpower hakisiam paro in detail ngan batai pi kiran
kidan lightly ke district council harga than chate lammi hapo Mizoram kalai ka mara ba ka chakma kinda pe ya ka idi rule ko jongki ulai utho kom no ulai utho ba ka lai district council ban tabot di tangulai yo mara rum sha sho kamara district council utho kom no ba hapo mara autonomous district council bala ban tabot di tang na ka jek menteri mara halor kani kana urem ni ong bang ni ruang ni wala ban tabut hapo Khasi Hills Autonomous District Council udai bandai tang nak ajai bandai Khasi ugaru udon lakajong ka district council sete lakajong ka practice lakajong ka reti kedustor ngin kuat ban tuklar sete bat ngim dai ban ailat baki wait kan tuklar ang ni bat anong ki lada kum kinong thau ai ngim tre ban yada ya ka district council dakaan le no ei ka jilong nong thau ai le no ei ka jilong thau ai malada ka wan ka jing bensau ka jing klik kan sikini ki bangila de ICT banle berantem rengi kimi linti gumba nakalyang ju EM yang ba ya keren bat ke isi in ya keren bat UCM alok ni benta bat lada don kam kinle berantem ande nakalyang jongi la keren syai kani kadai ka bat don kam tam banle pi ki isi ki bla debru ilawan ai la keren kila kulan kaja no ni kum ki bru ki ba kum ka party ka bom don pot council here ka jing klik kan kum ju no hi kamut bangi hapsong pot council bangin terai ende ka kamram ka jongi ban pendap ni ha ban pendap ngimla ban wan tur ka jubor sepo ka dis council bangin thau yung gila klinti ki balong undemocratic nek kam ka jongi ri ba halor ki mat ki jutang ki bakhan niwan ban ekran niwan ban penseu cha ki babat apo ka dis council bat lar kimle ini le kumno habakut upai ba balong kedra pi ngilo accountable no ya ki patang ki banwan bat ki patang ki mentah nak tak kadang ngidon tang ka jingkerman ku bangila tho ka ni city ni tho bangi don ka jingkerman ba lembah ka ni isi ngila ban yo ya uso batiang ki bang ngila ap ngadu aja katsa pi kata kamlain makidon ki konsumsi ki ba don ki ba ki jai benre ki ba yo ban tabut tarau ki hap ya klelang henry ong pi lada hakani ka mat ngakerpan lada pibu ya ka party ya kamat lani pinbu ya ka ri kamat ka choice ko jongpi yanu pinbu kamat ya ka party lani ya ka ri lada pibu ya ka ri kamat hable no kini madwan ne lada pinbu pada ya ka party kamat te ini ong syukum no ne ka lengo jongin ong pi kadang la kabor kadang syak kakam ginwan ni kum ni ting la dai si syam ong la su dia mong yiru ba wan si tan le kum dong ya perkhat nam ta ka pateng ke banwan de mar la syai la da ka jia kawan ka ji tungku kawan ka umsau ka lembah ka jin bam trekam kini ki ai ki bakran ni tingin ong ila ada pendap kam ram la jong ni bam do ka bang la ada pendap kam ram la jong kenang ba nginum yo ban ong ba jindang ila alik dis council ban tempat ban pun sejauh lek si kenum dia ila awan ila le pasang pada dis council ka iwa kan le mar pai ba ola pun ku boriki Megalayapost.news